Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briun nyotar. Executive Committee jang kasur upat ba ka briun nyotrep ka ba la syong jingelang men haka khat nyotri jong nai tung kala shim ya karai ban penlong ya ka general meeting ka ba kerpang ban ya kren halor kamat ka ba ya dei ber ka border ne kapot kani karai ka ba ka executive committee kala shim hapo ka jingelam u chairman jong ka sur upat ba ka briun nyotrep uba kermen lang yuria kadai ka bala lum kerpang hakasngi baka bri nyotrep barka jella ka kan maburom bro ya ka lengkho sngiya ka ba shis pa knai posnem jong usim ka himan nong klau upa im tirat sings im habasyong bani perkhat ya kani kamat nakaliang chairman ka sur upa iba ka bri nyotrep uba kermen ulapan sngaw ba ya kani kamat lashim bakan long ka bakerpang banya keren bat kadai hadin ka jingyok priang ya ka jing o jing nam naki paradok parasnam ki basa ki jaka kaput ki baki dan ki jaka ki baka sokar jelam meklaya kala depan IT baki katto kat ni kisnong ki barang temu ban penham no hapa uput usam jang ka asal haka jing priang ka isi ban penlong ya ketika general meeting kerpang halor ka border issue balada dan langru ki wei ki mat banyak keren kasur upat ba bri nyotrep kan ya wer nadu ya kinong kershan kasur upat ba WhatsApp group kinong yalam jong ki hima ki ilaka kasenjuk kinong sensasnong kinong yalam kasenjuk kirang bakul ki seng treman ngobha bat ki pai ba nong song snong ki balong koloy banyak tenrong lem ya ka ekashon jong ka bri nyotrep ya kani ka general meeting ka executive committee kala shim ya kara ban penlong haka artri jong nai la ra hajar pusan nadu ka por khaloi bejimen step ka ba ya ka jakaan sepentip haki kindet sengi banuan